Nilarung siya katiyaw Khristmas. Ngay khublei Khristmas pasuk ipi baroh hakagerteng kejong utrai Jisu. Ka Bible study mentah kamiit kan long siya pangka Khristmas. Bat nginya peit na ka gospel kat buku Loukas kalong ka baar kitukot kumtu nadu ka beningkong hadu kaba arpau. Nganum pulilut yaki in saya pulia tat hapor bangi yesim tendengan manra ya sauteli ki mat nakanika bynta jong kanika jing puli hakanika khilmat ka bynta. Kamat ka beningkong ka jing penkongu ya ka bor sinsyar. Kajing stang juga Khristmas sau Joseph kamdei haka jing mani blei henrei ka jing penkongu jong u ya ka bor sinsyar. Kadkhat ka beningkong koong ka hukum kalami no nau Kaisar Augustus ban kane ika besyong haka berthai baroh ka bamut ka jing sim census. Hangi menta ki beriu ki sarkar ki wan sim census na yeng kat bahakatu ka por ki nok snong kya ban mi na yeng bandon halaka snong nakaba ka pateng jong ki kami kumta kat khat ka saw kong u Joseph ru ulalikiu na Galilea nagasnong Nazareth sa Judea siya kasnong u David u Joseph uday nakayeng u David barkumta u hablei siya Bethlehem. Kajing penkong u Joseph ya kabor sinsyar. Kajing jingay na Nazareth siya Bethlehem kalong jin prapumail lada bu haki kilometer kalong kumasispa arpu pra kilometer. Kabala jingay bha namar haki tugi pon 4 don kali. Syu sabaka Mary kala armet. Banda day mangi ngila pepbek ngila aidaw ba jingay palat balbaka Mary kala jan ka day kam simlong kumta yaw Joseph. Kajing penkong ya kabor sinsyar kalong kabau Joseph usutu bau dan kaman but. Kaktinu blairu ka scam ni kata titos la iwengi puli to pen kenau yaki ban pen hapo ila dia haginong sinsyar bat ke badan bor. Badu pol Ukraine yakni ka jing penkong haka city sakinong room khat lailen nong iwe hado nyaw keligit khat. Kaktinu blai haka gospel kan Matius kang men kong kat kabakat kendai kabatay bu Joseph ulong beri bahak nang nong inyaw ya ka hak bu Joseph tang naga jing syakri blai jungu hang ni ka pau naga jing pen ko ngo jungu ya ka bor sinsyar nang non nyaw ka hak jungi tang naga jing de jing bodu blai ka jing jungi ke brio ke sriem kong kapisanar ngidon ka syap blai haka bekel yang ngidon ka syap o Kaisar haka waipat kaliang. Kumbangi persyang man pen ko ngo yaw blai kumtangi haban pen ko ngo ru yaw Kaisar. Ya ki hukum o Kaisar kilam kta ya gajingay ngidon kam ban pen ko ngo. Simtang iwinuk cyberit yang ikwanya akali ngirong nagarong na no entry maniso kerke ngimburam yakasay no right on ngisngo bikini kimlaylay na markide ki hukum o Kaisar om kajang ublay. Nikret no bo Jesus Christ ulai ka hukum ai siya Kaisar ka jong Kaisar bat siya ublay ya ka jong ublay ban snow bangilale hak tang namar ya ki jong ublay ban ngimbut pat ya ka jong Kaisar kamday ka jinghikai jong ka ktien ublay ka jing kastan jingi kamday ban pau tang apo yang mani hendak surak haka jaka tray haka jaka yaw haka jaka puli berkumtar ter ki moser ki de ban hak kerkom jing ai jing simpisa ke ban khoi kerkom jing siew ki khajana ke ban longkat kumbalo bodor ke jing trikam ke por trikam jingi ke ban long ke babiang pat kum tar ter ngim sngel ran be ke kentho ingi kristan ka kerteng setan ka kam mina ban sedang ini ke Christmas arjara persau dak ba sim jingi kai no Joseph om tang ban im ke jingim ke bede beru blai ndai ban nang ban pun ko ngoru yalaji haga bor sinsyar. Kamat ka baar kabang yoi nakani ka jing puli ka long ka jing penyo ya ka jing don kam jing brio. Kad khat ban brio nyo ko ong kamni. Kala jati kat baki dang don hangta baladap kasni ya ka ban khakun. Ti kala kha yo khun baning kong jongka bakala sop yu de ki jan sop bakala pentia yu ka sing oi na ba om don jakai ki haga yeng basa. Kameri ka de ka bal armet baka don kami ka yeng de ka jing thia ka ba aram u Joseph toy ko murang ba dali leila daud sa ni thia hang nung nur ka biang
Ni perkhat aga Mary. Ni sngutu bom don jaka shwe ke ing basa. Namar ke balik Bethlehem na kata kapor kemdei tang maki dan buan ke baipat. Ka Bible ka batai shosho bayo khlum Jisu la penthia ka sing oi. Bala sop utang na ka jan sop. Haka jing jong ki priu ki don ke basic jing don kam ke bobru don kam. Ni don kam ka yeng bangin shongin sa. Ni don ni kan jan ka bandai yang ini ka jing khoi ka jing khiat. Ni don kam ka bam bangin Ni buram ka sarkar ka bangin scheme yang badok. Ukau tak don na kam tak ki BPL bar kam tak ter. Kum ke bangai ka eipat ka jing jongi. Lapoi bunai Christmas bala khamnya ka soslong. Baroh ngialai chet sabti thamai, duty thamai, decoration Christmas, cake Christmas bar kam tak ter. Ka jingkli kalong nakamata jungnungi thet. Bar ka jubab kalong nakamata ledi. Nakamata ledi shimet, namta ka yeng la jong. Baroh tang nang tay ledi. Kalong ka badai ban le. Henry balay ngim perkhatam ya kan he. Dan nengi kiba thiet sathiet. Ngan bu ipi iwe jing perkhat barit. Ya pi ki kinthai ka basngap ya kan he. Pila banya thoy nga kan nuti ki jan sampidon. Pinamla. Mangi ki senrang pila banya thoy kan nuti ki sabti po pidon ngimla. Thiet sathiet. Gijuti baroh ki rong nidon. Baroh ki modal. Sabti ki rong ayu bang yamdon. Kabathiet menjum siam ka bang impat phang bha. Man thiet nangam dal di kalong ka badai. Henry ka bakrano ladaki wekithia hasem pat sab iki tang da ka jan sab. Ki khrat bha kimdon ni ei. Ba omdon jakai ki hayeng basa. Haka imlang ka salang don sibun ki briu ki bukum kini. Ki paramarjan marpa, ki bangi thoi thao, ni ki weipat ki bangim jia kendo. Mi hasurak pensyam sibun ki. Balai ki niru kimnon haksia, banyo juti sabti ke Christmas. Ngin kentil ya kekerdan long briu jongki. Ki dawana mar kata yangi bangilai ai. Minta ke Christmas arajar arpusau. Ngim perkhat ban bithit sabti no nakamata jongki bai balai. Harus kaban so tang eladi, tit jan siam tang eladi, bar ka yeng pentit noi ke wei. Ni mat phong se eladi, de ka mun chim snem kam li lei, de la kumno, ni la pan saat, ye ka badon kam. Ka tiau Christmas ka deru ka tiau, jong ka jinghikai. Ni tit kek manga, nga khot ye pi tit kek ma pi khot ye nga, ngia tit hi, ngia bam hi. Balai ngim thiet, but I hagi bamla ban thiet. Balai ngim sacrifice no, yaki jing kwa jungi, nang da jing don kam jaki wei. Ki wei ru ki don kam jang saaj ban phong. Uke Christmas ban bam kumbangi ngi yo. Christmas arjara pusau. I hagi wei, yaki basic jing don kam ki jongki. Kamat kabalai, ki jing syam shimet, yo khulung Jisu. Kadang-kadang kau pernah haru kau berkat habu kau berkat riu, tongan puli tanggar kat san kan riu kau onggum ni. Kalau jaru kat ba kita ki angel kelit no neki hapdeng, bagi kita ki nong ap langbrot kili ong parlokhi, yang nyalek mentasya Bethlehem, nyo I ya kini ke ai ka balaja, ya ka bau try ulah penbena hangi. Kumta kili wan kerki, kili syami ke Mary peru Joseph, badi auto kunlung bau tia hakada kasing oi. Ki angel kilawalam ka khubor haki nong aplang brot ke pasami chalom ka khubor ka long WhatsApp ting ngabalam ka khubor bopha ka jingkman ba kraw ka balong ki bre baro la khaya pi yo nong pnem bolo Chris bol try ki nong aplang brot ki osngawi knie kilanaj ka khubor pat mardor kilalej kumta kilewan kerke kila shemme gamari yo Joseph yo to khulung bauthia hagara ka sing oi Kimhun setiatang menyok sengel ya ka khubor sipang Yesus Kristus. Kita like banyak syam dal di marmet. Haka jing rekhi Christmas ni bun kam ha shibun giding men kre. Bat bun sin ka kut haka jing rekhi. Ka jing kli kalong ngila syam ne mi khulung Yesu. Ne kan kut sahi sien haka jing rekhi. Ta Christmas ka baklem Chris kalong ngam kalut tingka thok. Peit mo yok ni sha thok samanta kani ka Christmas arajar arpusa.
Pitip balai ublei wahyu Jesus Christ. Ka Bible ko menginyo ya syam maramet badu. Hoi tam tang kumta. Yanes iwe khat sao kong bon song sa bangi. Utau ketin tiaw lakan jato. Ulah song sa preng jungi. Bangi yo kami syanya kaburam jungu. Kaburam kabarakat ka jong utau bala kamar weno kupa. Kabadap da ka jingi bat ka jing shisha. Ka kubor Christmas kam day tang bala kayaw Jisu kasing oy. Day ban karu yu hapok ka donut ka jungi. Kumta bonyo song sa preng jungi. Bangi yo kami syanya ya kaburam jong. Kaburam kabarakat ka jong utau bala kamar weno kupa. Kabadap da ka jingi bat ka jing shisha. Kamat ka bakaddu. Kabasaw ka bakaddu. Ka jingkwa banyatu ya ka kubor Christmas sekiway. Ni pulia hakad ka bakadnyo ka bakad frak ong kamni. Haba kini iti kilapan menang keleng phang kata ka jingong. Ya ka balaya thui ki phang to khna. Baroh ru ki belia snow kila kindit phang ki AK ru balalaya thui ki dakita ki nong ap lang rot. Pi kawai ni ka jinglong jingi ka pri ko lang ka jingkwa banya tho ya kanu ka khubo na jingja haki weipat. Sisin mengilatip ya kanu ngimjula ban set tangala dihi. Lei ka kamstel la dari ka khubor ka basniu. Banyo lorni fangki wei ka pada bangba. Ni kemlut yung so kemailat bon sa watang shidrop ko ho. Hangni kinong ap lang rot kim lorni. Dai bakilamad ya ka jing shisha jong kulong Jisu. Kim sosok klam daya tho ya kani hagi weipat. Ni puli isayasan po arnyo kong akat no ba itenat halor kilom long kislajat jong ubaya tho khana ba pha. Uba penbena ya ka jing sup ubaya tho khana ya ka jing pha. Uba penbena ya ka jing penim. Ba ong ka sion ublei jong pha usinsyar. Haga gospel yo nesung basaw ni pulis magagintay nung Samaria. Ban nga madur kanday kagantay ka bababariw ha. Namar kayo sanmut kilok kalayo mantakay siyang sabat uban naman riw ngaji kiway. Limda fi babariw kam di kabasuk banyo sanringut kilok. Mo watang iway banyo don kabasitam. Hanay ka Bible kaong bandah ba kanika kantay kala siyem yo Jisu kala madya ka kajing im ka Bible kaong kala late ban mare. Banya tu ya ka ka bakalamat kala syam haki para sinong jongka. Ka jing itenat jongka kentay nong Samaria kala hiar naga durkmat jongka syaki kichat. Akat nu kebaitnat halo kilom lagi selajat jong biya to kana bapa. Borosya kata ka jing babriu jika kentay kadai haga durkmat hari menta kala hiar syaki kichat. Niatit juti Christmas baro-baro. Bangin pong haki kichat ke jongi. Pitip ka eki juti Christmas pengidan kaman pong mentau sema arjar harpusaw. Kemde kito kiba na pibi na yaw. Dai ka bangi don kam kalong. Ban penun kam ki kejat jongi. Bali ya to. Ya ka kubor ka jing penim. Syaki weipat. Akat no. Ba itenat halo kilom. Kilong kislajat jongta. Ubiya to kana babha. Kapertai ka don kam ya kini ka jingi syaki. Kaukum bau Jisu la ay uang tu khilaj. Para bang ibeit hang luka syong ka jingi tenat jongi. Tang hakidur, tang karyam, kahiar nem siki kejat. Pan nga onglar kampan hiar, kadon kampan hiar, menta ka Christmas arjar arpusaw. Hakini ka pertai kenram, ka pertai bun kam. Kima buan kima suto baklas ka Christmas. Kima udeng, kima udeng, kima gadi Christian, kima gadi karyam, kima gadi kabam. Ngidan kam ngi kepala mat ya Yesus Kristus. Ban penyopor kerang, ban leceki benyatot, ya gamut ba shisha yang ke Christmas. Bau boleh lait kata ke pertai. Ulah ai, ya ukun wala kamar wei, Yesus Kristus. Ya wala ka bukum gani kapor. Uban sanar flag Good Friday. Uban mi pat ke Easter, Yesus Kristus, nang pen jaga pertai. Kajing pen kongo ke bosen syar. Kajing pen yo, jangi kajing dan kam jang ki brio. Kajing syam manamet jangi yo kulum Jisu. Pakajing ko abanya thoi ko kubor Christmas sikibai. Ngin penjan ya kini ki menta ka Christmas arajar arpusaw. Ublain kyrkhu nam ta kaprom kajingo. Amen. Ni doai.
Kukpa jinghikai hapdeng ni aingu imenamar kani ka khubor ka bangyo snow try kumni hagni ka diyo Christmas. Kemapin kan mau ya ka jingim jingi try ba donbor omtang hagabar khi pat nam tai la je. Ni makan mau ngi try ba ka bangin ya shememe pat bangin rakhiru try nagabanta kibai pat ku kanran. Yarap try bi dengi bangin nang man pun ko ngo kundabi ildi haki ai kibai dei bang ka jingim perthai ku try. Hirap ingi beli bekodo jonga bangila bani shem meremet ban me. Hirap ingi traba kodo jonga bangila traba kodo jonga kumta ya kaban pensai ya kaban ai jingran kami ke bipan. Hirap ingi beli bekodo jonga bangila bani thu ya ke bipan phang u Jesus Christ. Pediang ni ke jingduwai pun bi I T.Bn maka kerteng jisungi duwai kini berak mentah padla kerta. Amen.